phi to kylla thiah kylla dem. Lada phim treh ban kylla thiah kylla dem, nga tharai kum ki mei kpa ngin donkam ban ong noh ki khun samla kynthei shynrang, nangne shakhmat ym ai kha khun shuh. Ai ba ka jaitbynriew jong ngi 30 40 snem kan kut noh. Imat tharai ba kum ka jaitbynriew imat ba ngi peit ïa kata, imat ngi khmih lynti ïa kata ka jingwan jia imat. Namar ngim treh ïa ka ban sngewthuh. Ngim shym la wan ban pynbor, ngim kwah ïa phi ba ngin pynbor. Lane phin shim bynta da ka jingbym banse, lane tang namar ka dei ka kamram, ngi da kwah ba shuwa phin thep ïa ka vote phin da duwai da pirat, phin da ïakren ïasyllok shi ïing shi sem, ki mei kpa ki khun. Nga tharai baroh shi katta kum ka jaitbynriew ngi la bakla haba ngi jied, ngi ong beit khmat. Ki kmie ngim tip thep shaei, ki kpa ngim tip thep shaei, ki khun ngim tip ki thep shaei. Mynta ka dei ka por ba ngin ym lehraiñ shuh, ngin ïakren, ngin ïasyllok, ngin sei kawei ka lama hapoh ka tnum ïing, ym dei ar lai tylli. Kane katba nang sei ar lai tylli kaba mut ngin nang pyrkhat ïa lade shimet. Katba ngin nang pyrkhat ïa lade shimet ngin ym ïohi ka jingkylla. Katba ngin nang ïai pyrta ïa ka jingtylli, ngi i ba ka jaitbynriew imat kam treh imat ka jingtylli. Ngi i kumba ki pdiang ïa ka jingïapait ïapra, ka jingpharia. Ngin ym ailad lano lano ruh. Namar kane ka long ka jingsdang na la ïing, na la rympei, ba kumno ngin tei pat ïa ka jaitbynriew, ba kumno ngin pynskhem ïa ka jinglong kawei, ba ngin ym shah ban pynpait lane ban pynpharia shuh nangne shakhmat. Paidbah, ngi kwah ban ong ïa phi kumne, wat nym bieit ïa kiwei pat, namar ngi dep ïohi ïa ki. Nga tharai phin ym bynnud, phin ym babe. Nga tharai phin ai shi kynti ïa u Prah, phi dep ai hooid, da don ka jingpyrshang na kiwei. Hynrei wat hapdeng saw tylli ki constituency, ka Mawlai, ka Mawryngkneng, ka North bad khamtam eh ka Nongkrem, kaba sei nongïalam jong ngi Bah Ardent. Kine ki saw tylli constituency ngi da sngew sarong, ngi da sngew palat ïa U Blei. Ka long ba ngi jop da ka nongrim, kam dei ka pisa. Dei namar kata ka daw ngim donkam ïa u shuki ba ngin hap ban ïapeiñ ïa ka lawei kumba la dep ïapeiñ kiwei pat 52 tylli ki snem. Phi donkam ban sngewthuh shai ba ngi kum ki briew, hooid ngi don ka jingduna, ka jingtlot. Hynrei dei ma phi kiban duwai, kiban pirat, kiban ïasaid. Namar ki long kmie kine ki nongduwai nongpirat, ki long kpa kine ki nongbtin lynti, ki nongkdew lynti, ki riew shemphang bad ki khun samla, ki dei ki lawei, ki dei ki budlum, ki dei ki klong snam, ki dei ki jabieng na bynta ka lawei jong ki longdien ki pateng. Lada ki khun samla, lada ma ngi ki mei kpa ngi hun noh ban shu peit ba 30 snem, 35 snem, 40 snem ki lah ban leit noh na ka sla pyrthei. Namar ka daw ym dei ka jingïakhun ba ïap ha ka jingïakhun. Hynrei ka daw ka dei namar u dung bilor, namar ka kynja, namar ka drugs, bad namar kiwei kiwei. Te hangno pat ngin pynkham nongkynti ïa kata ka hok kumba ma ngi kum ka VPP ngi kular sha paidbah ba ka jingthrang ka jingangnud ka jong ngi ka long ban wanrah ka synshar khadar kaba khuid. Lada ma phi shimet paidbah, phi donkam ban pynkhuid ïa lade, hato phi sum da ka um kaba jaboh ne phi sum da ka um kaba khuid? Kata ka long tang ka nuksa. Wat nym ong ba ïa ka politics ngim lah pynkhuid. Kynmaw ba kane ka jingpynlong doh long snam ïa ka VPP ka dei naduh ki por jong une u nongïalam uba la pynkhih ïa ka ri bad jaitbynriew lyngba kata ka revolution, ban pynkhih, ban pynthaw thymmai pat ïa ka jaitbynriew. Namar ka don ka jingong, in the absence of a strong and effective leadership, the revolution is bound to fail. Ba lada ka jingbym don kita ki nongïalam kiba khlaiñ, kiba skhem ka jingmut, kata ka jingthmu ban pynkhih ban thaw thymmai kan pulom noh. In the presence of a strong and effective leadership, the revolution is bound to happen. Bad mynta kan jia lyngba jong phi iwei pa iwei. Namar ko paidbah, nga ngeit skhem phi ïa kubur bad nga, ngim don ki nongïalam baroh 52 tylli ki snem. Ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei ba i Bah Ardent lyngba i mei la pun bad la kha ban long ym tang u nongïalam jong ka party. Nga ngeit skhem ba ma phi ka shnong ha kane ka thaiñ bad ka ri bad jaitbynriew baroh kawei, kumba ngi ap khmih lynti, kumba ngi la kyrduh palat kum ki nongïalam ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi donkam ba mynta kynti ngin pynthikna ba ma i ruh in long u nongïalam shisien ka sngi na ka bynta jong nga bad jong phi bad jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Tang haduh hangta nga sngew ba ngin sa lah pat ban ïohi ïa kata ka jingkyrmen, ngin long ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ki longdien. Paidbah, nga kwah ban pynpaw ïa phi khyndiat ïa kaei kaba nga shym la pynkut mynne. Ki kynthoh, ki kynthah, ki khoh, ki pyrshang ban khoh, ki pyrshang ban thad burom na bynta une u leader jong ngi, u nongïalam jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei, Ma phi ka Bri u Hynñiewtrep, ka Ri Khasi Jaiñtia baroh kawei. Phin ym dei ban shah pynsngewthuh bakla, phin ym dei ban sngewthuh bakla. Namar ma nga kum u para nga pynskhem ba kaei kaei kaba ma i leh ka long kaba dei. Hei kan ym dei. To lada kaei kaba ma i kren ka long kaba ym dei, te balei kita kiba shah kren kim nud ban wan shakhmat ban kynthoh lane ban challenge? Namar kata ka daw, ko paidbah, nga ong ïa phi tang kawei, wat nym khih jingmut. Kane ka long tang ka jingsdang jong ki jingïaid lynti ki jong i. Shisien kaba ngi ong ba ngi la pynkhreh ban pynkup ïa i, ban pynlong ïa i u nongïalam uba la kha naduh ka kpoh jong ka kmie. Namar ki don arngut ar jait ki nongïalam, ki create leader, kita kiba shu thaw, ki nongïalam kiba shu thaw, bad ki born leader, ba ki nongïalam kiba la pun, kiba la kha. Nga ong ïa phi tang kane kawei, wat nym shah pynsngewthuh bakla. Kynmaw ba kane ka kynti kaba ngi kwah ban pynthikna ba ka jingjop ka pynai ïa i Doctor Ricky Syngkon ban leit ban ïasaid hangtei hapoh ïing dorbar thawaiñ jong ka ri India. Kam pher na kiwei ki kynnoh, ki kynthoh, ki ïalam bakla, ki ong leh ïa u Doctor Ricky marwei, leh ïa u Prah marwei. Ngim long marwei, ngi long kum ka jaitbynriew shi tylli kawei. Kawei ka sur, kawei ka dur, kawei ka jingmut bad kawei ka rai. Ha kino kino ki mat kaba ma i dei ban rah hapoh ka ïing dorbar thawaiñ, ka jaitbynriew hi baroh kawei kan ïeng tylli ban pynsawa ka sur ba ka Parliament ka dei ban burom ïa ka sur ka jong i. Namar in mih kum uta u nongmihkhmat, u nongïalam, u nongïasaid, u nongthawaiñ bad u nongïohi jngai, u ban mihkhmat ïa ka sur ka bym don baroh shi katta. He will represent the voice of the voiceless. In mihkhmat ïa kata ka sur ka bym don ka sur baroh shi katta. Paidbah, ngan ym shim shuh shibun ka por. Nga kwah ban kyntu kynpham ïa phi. Wat nym ong ba sarat ka MDP MP, lada ngi leit ruh ka biang, lada ngim leit ruh ka biang. Hynrei kynmaw ba tang shi second phi ïoh ban pyndep ka hok ka jong phi. Shi second phi hap ap haduh 5 snem. Man ka shi second nga dei ban pynbakla ha kaba sei ki nongmihkhmat na ka MDC, MLA, MP. Man ka election nga dei bakla. Bad man ka shi second ruh nga tharai bun ki longïing ruh ki la bakla ka shongkha ka shongman. Te na ka daw shi second ba sa nud ban ong ba lai ngut san ngut ki khun ki la mih sha pyrthei ban ong bym ïahap shingkrung. Hato lah ban pdiang kum ka jaitbynriew kaba tip briew kaba tip Blei? Namar kata ka daw paidbah, bishar puson shuwa phin shim ka rai, duwai pirat, wat nym tieng da ka jingshlur. Namar ngan ong ïa phi, shuwa pynkut, ngi long ki para nongïalam. Ngin ïalam ha la ki jong ki bynta. Phi phin ïalam ha ka rep ka riang, ki ban ïalam ki khun samla ha ka pule puthi, ha ka jingkylla met, ban long ki sports player kiba bit, ki ban kyntiew ïa ka nam ka burom jong ka thaiñ bad jong ka jaitbynriew baroh kawei. Nga ong ïa phi, ban long nongïalam ngin hap ban phai shakhmat. Ngin hap ban phai ïa ki 2000 snem mynshuwa. U Jisu Khun jong U Blei ruh u la long u nongïalam. Um dei tang Khun jong U Blei nongpynim siewspah, u dei doktor, u dei nongpynkhiah, u dei nongïalam uba la ïalam ym tang ïa kawei ka constituency, ïa kawei ka ri, hynrei ïa ka pyrthei baroh kawei shi tylli, naduh mihngi shaduh sepngi, naduh shathie bad shaduh shatei. Namar kata ka daw ban long nongïalam ngin hap ban long ki dieng shaiñdoh. Namar kata ka daw i nongïalam jong ngi, i Bah Ardent, i nang ïai pynkhreh shuh shuh nangne shakhmat. Ki nang bun ki ban kynthoh, ki ban kyrwit, hynrei kam pher. Ka jingshah kyrwit kaba khlem nongrim ka nang phrang shuh shuh ïa i ban long sha u nongïalam uba ïeit, uba ka ri India bad shabar jong ka ri India kin tip ba ka Meghalaya ka dei kawei na pdeng ki ri kaba khlaiñ, wat la ngi don ki jaitbynriew ba tang shi troh. Te paidbah, shuwa ban shong, ha iti kyndong tang ma phi bad U Blei phi tip. Wat nym bakla. Wat nym ong ba nga ïeit ïa kata kata ka party. Wat nym ong ba nga ïeit ïa uta u nongmihkhmat. Da kynmaw ba phin kylli lade hato phi ïeit ïa ki khun kiba hapoh 18 snem shuwa phin mih na la ïing ban leit thep ïa ka vote ka jong phi. Peit ïa ki, buh ka kti ha khlieh jong ki bad kular ruh ha khmat jong ki ba khun, ngan leit ïa ita i kyndong, ngan shon ïa ka vote, ba ngan pynthikna ba ngan don ka bynta ban ïarap ban saiñdur lem ïa phi sha ka lawei kaba bha, ka lawei kaba phyrnai. Namar ngim kwah ba kane ka pateng mynta bad ki pateng ban wan kin pynlut por ban leit sha lum jingtep. Ïoh ngi bakla, kin wan ban kyrdem, ban bynthiew, ban beiñ, ban khoh, ban ong balei phi kha ïa ngi. Haba ngi don ha shane ka ri kaba pynlong mraw da lade, ïa lade ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka jaitbynriew. Tang ki ktien paidbah, sa shisien nga pan ka jingkyrshan ka jong phi. Wat nym artatien, ka ktien ka jong ngi ka lah ban pynartatien. Hynrei ka kam kan ym pynartatien. Paidbah, namar kata ka daw, shon ïa ka mohor ha ka sngi 19 tarik, mih na ïing da ka jingkmen bad da ka jingkyrmen ban pynthikna ba tang ngi shim priah kti iwei, i lah ban pynkylla na kaba bha sha kaba kham bha. Lane lada phi bakla pat na kaba sniew sha kaba kham sniew. Namar kata ka daw nga ong ïa phi, to leh da ka jingshitrhem, ym dei da ka jingshongshit. Tang ki ktien sa shisien paidbah, nga kyrmen skhem ba phin ym kyntait, ba phin ym sngewbynnud lane sngewbabe. Namar phi khlem babe lane bynnud 52 tylli ki snem, bad lada phi la ai shi kynti kumba phi la dep ban ai na kiwei pat constituency saw ngut, mynta kynti jong u MLA kum hapoh Assembly. Nga ngeit skhem mynta kynti phin ai ïa u Prah hapoh Parliament, bad phin da la ïohi ïa kita ki kam kaba ma ngi ngin sa nang pyni nangne shakhmat ryngkat bad phi, phin da sngewbynnud bad phin da sngewbabe ba balei ka VPP ka khlem mih 15 snem, 20 snem mynshuwa. Ngi donkam ban peit ïa ka bit ka biang ki khun samla ha ka pule puthi, ha ka ïoh kam ïoh jam, ha ki jingkylla met kiba pher bapher. Ka jingïatylli, ka jingïatylli ka long ka lynti kaba ngi lah ban pat lynti ban pynthikna ba ka jingshngaiñ jong ka lawei ki longdien ki pateng kin wan shane ka sla pyrthei, kin long trai ïa ka ri. Namar ma ngi ka mynta ngi don hok tang ban ri kynti, ngim don hok ban bat nongkynti, ngim don hok ban kam nongkynti, ngi don hok ban bat nongkynti, ban ri nongkynti, ban ai nongkynti pat sha ka lawei ki longdien ki pateng kiba nang kha. Paidbah, phin sngew sarong haba nga ïoh ban ïathuh ïa phi ha kane ka por. Kane kam dei ka jingkut jingmut tang jong ngi ki para nongïalam. Hynrei ngi ngeit skhem ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew lyngba ka VPP ngin pynkut ïa kita kiba ong ba ngin pynkut ïa kine ki party riewlum tang hapoh Khanapara. Ma ngi kum ka jaitbynriew shitylli ngin pynkut ïa kiwei pat ki party rithor ba kin ym lah ban tam palat u pud na Khanapara sha ka jylla ka jong ngi. Kane ka dei ka thong kaba ma nga bad ma phi ngin buh bad kaba nga kwah ban kynthoh ïa kita kiba ong ba ki kut tang hapoh Khanapara. Ngan ong tang katne, kita kiba ju ong barabor kiba kut noh, kiba pynkut noh, kiba ma ngi ki kut tang hapoh Khanapara, ki kut tang hapoh Khana Pina. Lada ym dei kumta paidbah, kumno ki shim ïa u pud u sam, kumno ki shim ïa ka jylla khlem pud u sam, kumno ki peit ïa ka shuki bad ka state reservation policy kaba ktah ïa ki khun samla mynta ka pateng. Phi la ïohi katno i Bah Ardent kum nongïalam, i la shah ka jingit, i la shah ka thngan, ym dei namar bym ïoh bam. Bad i khlem shym la thngan namar ba ka mynsiem ka dohnud ki jong i ka thngan, ka sliang ïa ka hok bad ka jingshisha. Namar ngi kum ka VPP ngi ngeit ba haba la seng ban pynwandur ban saiñdur ïa ka VPP, ka dei ka por bad ka ïa jong U Blei. Ka jingthmu ka long ban rat dyngkhong ïa ka bamsap, bad shuwa ban leh kata ngi donkam ban pynthikna ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Namar lada ym don ka jingkhuid jingsuba, ym lah ban poi sha kata ka thong kaba ngi angnud, kaba ngi thrang ngi sliang la 52 tylli ki snem. Ngi ïaid mynta khlem pisa naduh shuwa ba ngin form lane shuwa ban pynkha ïa kane ka seng, ka party ka jong phi ka jong nga. Naduh shuwa haduh ba ngin da leit sha ka election MLA, haduh mynta ngim don pisa bad ngi khlem ïaid ruh da ka pisa. Ngi ïaid da ka nongrim, ngi wan sha phi bad ngin ïai wan sha phi da ka nongrim. Ym kum kiwei mynta ki pat wan, kin sa wan la jan kham jan ka por ban thep ïa ka vote. Kin sa wan ruh ki briew kiban sa tied ïing ha 2 baje shalor mynmiet. Kita kin ym dei ki briew babha. Phi la sngewthuh ïa ki briew ba kumno. Kiban sa wan ban pynlong ïa phi kum ki mrad ki mreng, kiban pynlong ïa phi kum ki syiar ki blang ki masi ban shu thied tad dor. 20,000, 15,000, 5,000, hato paidbah 52 tylli ki snem ngim pat jah kwah. Kane ngi kren na ka bynta ka Bri u Hynñiewtrep, na ka bynta ka Ri Khasi Jaiñtia baroh kawei, ba ngin long kiba husiar, ba ngin long kiba stad, ba kino kino kiba ai shim beit, namar ki ka dep tuh shuwa kin jop, da ki la jop kin luti sunan kumba ki luti mynta ha ka por Covid. Khang ïa phi paidbah, ki trok da ki phew hajar tylli ki ïaid. Dei ne ym dei? Te sa katno pat ngin nang ap ïa kata ka jingkylla. Ka jingkylla ka dei ha kti jong phi paidbah iwei pa iwei. Paidbah phi donkam ban sngewthuh ba ngim shym wan shane ban ïalam bakla ïa phi, ban pynsngewthuh bakla ïa phi. Hynrei ngi wan ban pynsngewthuh, ban pynshai ba kane ka saiñ pyrthei ka saiñ hima, kumba kiwei ki shim bynta ïa ka saiñ pyrthei saiñ hima, kumba ngi i 52 tylli ki snem ki saiñ dur pynban ïa lade. Kam dei ïa ka jaitbynriew. Ha ka kyrteng ka roi ka par ki wan bun sien sha phi. Bad kin ïa wan ruh mynta sha phi ha ka kyrteng ka roi ka par. Long husiar paidbah, wat nym kmen tohoh ïa kata ka roi ka par kaba ki ong da ka ktien nongwei development, kaba lehse ngi lah ban ong development, ym dei development. Mo ka roi ka par kaba long ha ki dur bula. Kaba kwah ban ong ïa phi, wat nym kmen tohoh shuh ka roi ka par. Namar 52 tylli ki snem paidbah nga trai, ki la dei ban long nongbishar uba stad. Uba dang roi, u dang roi. Uba dang par, u dang par. Dei ne ym dei paidbah? Lano ngin sngewthuh, lada ngim sngewthuh mynta. Phi hap ban husiar, kane ka jingïasam ïa ka vote ruh phin hap husiar. Wat nym don palat ka jingtiplem, wat nym don palat ka jingsngewsngei. Namar ba nga ju don ha kato ka party. Lehse kiwei kiwei ki la sngewthuh ïa ka jingshisha ban wanrah ïa ka jingkylla. Lada phin pat long ban mih na kito ki party, ki sem party, ki ktem jong ki party bapher bapher, kam pher. Hynrei phi dei ban sngewthuh ïa kaba phin pyrkhat lypa ba kumno pat ba phin rai ha ka 9 tarik, khlem da pynpaw shano shano ruh. Namar itu i kyndong ma phi bad U Blei phi tip. Phin donkam ban tieng, donkam ban tieng kaei kaban jia ka lawei jong ki longdien ki pateng. Kumba long mynta phi i ka election MDC kaba la dei ban long naduh bnai March. Sngewsih pat paidbah, ki rah mynta haduh bnai October kumba hynriew bnai. Sngewsih. Balei? Namar ba ki tieng thot thot ba u la khlaiñ palat ka layer jong u Prah. Baroh kawei ka ri Khasi Jaiñtia ki ïoh bor ne kaei ka daw bad ka nongrim kaba kin ïoh ban pynjlan ïa kane ka election ka jong ki. Haba u paidbah u la jied 5 snem, la dei kum kito kiba la dei ka por ba kin shongthait 60 snem lane 58 snem ka mut shongthait noh. Hynrei kane ka sorkar ka ju sngewtynnat bad ai mynsiem ban pynjlan ïa kum kita ki briew sorkar ha ki department bapher bapher. Tip don aïu sha lyndet ban nang pynjlan ïa ki. Hashwa ba kin kut ka por ba kin shongthait, ki la dei ban ai lypa ka training ïa kiba napoh khnang ba kin shimti ïa kata ka shuki jong kita kiba dei ban shongthait khnang ba ka kam kan ym dkoh. Hynrei ka jingpynshlur ban nang pynjlan ïa ka rta ha ka jingtreikam ka long pyrshah ïa ka mon jong u paidbah, khamtam eh ha kane ka juk jong ka jingeh ban ïoh ïa ka kam ka jam. Paidbah, nga kwah ban phai khyndiat sha ka Lokayukta. Ka Lokayukta ka dei ka bor ka jong phi u paidbah. Ka dei ka court ka kashari jong phi u paidbah. U Deputy Chief Minister u la ïalam bakla ha kane ka khyndiat sngi ba ka don kawei ka case hapoh Garo Hills kaba dei shaphang ka hostel jong MDC. Ka don ka jingbamsap. Dei namar kata ka daw i Bah Ardent kum u nongïalam ma ngi ka VPP ngi dawa ba dei ban pynneh ïa kito ki lai ngut ki officer bym dei ban weng lane ban buh noh da kiwei. Namar dei ka sorkar kaba la leh ruh ïa kata ha ki snem kiba leit ban thung da kita kiba la retire. Ngi kwah ban kren kaba shai ba phin ym sngewthuh bakla, ba phin ym ailad ïa kiwei ban pynsngewthuh bakla. Ngi ruh kum ka party ngi da pyrshah jur ban ong ban extend lane ban pynjlan ïa ka rta jong ki briew kiba dei lane ki officer kiba dei ban shongthait. Khamtam kine kiba la thung hapoh ka Lokayukta ba kin pyndep ïa ka jingtohkit, ba kin pyndep ïa ka jingbishar, ban lap ïa kita ki nongbamsap bampong kiba pyntroiñ ïa ka jaitbynriew kumne kumba ka long. Hynrei kaba sngewsih paidbah ka long kane. Ong ba tieng shynrang ïa U Blei. Kane ka dei ka por bad ka ïa kaba U Blei u la pynkhih ïa ka jaitbynriew Ri Khasi Jaiñtia lyngba u Prah hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent kum President ba rangbah bad lyngba ka party ka jong nga ka jong phi, ka Voice of the People Party. Ka party ka sur jong nga bad jong phi. Paidbah, ngi kwah ban ong ha kane ka por ba wat nym artatien na ka bynta i Doctor Ricky Syngkon, i dei u briew ba stad, uba la don ka kyrdan bad ha man la ki kyrdan jingpule ka jong i naduh ka skul, ka college, university, i la long ka kyrdan kaba nyngkong nyngkong nyngkong. Dei ma phi ko paidbah ban pynskhem ha ka 19 tarik, ban pynskhem ïa ka jinglong nyngkong ka jong i ha kane ka jingrah ïa ka nam tam ha ka election. Namar phi la i baroh baroh mynta kim ïakren nongrim shuh. Ki ïakren tang ka roi ka par ban pynsngewthuh bakla ban pynbieit ïa phi. Bad ki wan ruh tang ban kynthoh, ban kynthah, ban khoh ïa ngi kum ki nongïalam bad khamtam eh ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Nga ïeng ha kane ka por ha khmat jong phi ko paidbah kum u para jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ma i kum u hynmen. Nga kwah ban ong da kaba shai paidbah, wat nym pynlut por ban shah ïalam bakla, ban shah pynsngewthuh bakla ha kiwei pat. Kaba ka kamram ka jong ki 52 tylli ki snem, ki ong ba ki dei ki nongïalam, pynban ki dei ki nonglilam. Ki ong ba ki dei ki nongthaw aiñ, pynban ki dei ki nongthaw pisa. Namar kata ka daw, wat nym pynlut kai ka por ka jong phi. Namar kata ka daw nga ong ïa phi, ïeng skhem kawei ka nongrim. Nga ruh nga ïeng ha kane ka por, nga don ryngkat i Bah Ardent, nga don ki por ha ka MDC mynshuwa. Hooid, nga don lang seng bhalang na ka jong ruh ngim pat ithuh. Hynrei hooid, nga la ïadon pat ha kane kawei pat ka bynta jong ka jylli kaba nga da sngewkmen. Nga da sngew shah ba ka jingim ka jong nga ruh kan ym long leh ei ban don ryngkat bad i bad ka VPP ban shakri ïa phi kum u paidbah. Kaei kaba jia kaba kwah ban ong ïa phi, ka jingkynthoh, ka jingkynthah na ki constituency bapher bapher, la ka dei na Pynursla, la ka dei na poh Nartiang, la ka dei na Mawkyrwat. Nga ong ïa phi ko paidbah ba nga kum u para jong Bah Ardent nga pynskhem ïa kaei kaba ma i kren, ba kaei kaei kaba ma i kren ka dei ka jingshisha suda. Kam don kaei kaei kaba bakla. Mynta ki kynthoh ïa i, hana ba i mih na kawei ka party sha kawei ka party, ka dei keiñ. Ngi ai ka jingïaroh ïa u nongïalam ba u dei uba stad ba shemphang. Ka long kum ka um, haba ngi theh ha madan ka don kaba sangeh hajuh. Ka don pat kaba pyrshang ban ngam ban ksam sha kiba bun ki bynta bapher bapher ban wad ïa ka lynti ban pynïasnoh bad ka duriaw kaba ïar na ka bynta ban pynskhem ban pynkhlaiñ ïa kane ka jinglong tlot kum ka jaitbynriew kaba kyrpang ha khmat U Blei Nongbuh Blei Nongthaw. Namar kata ka daw nga ong ïa phi, ka jingmih jong i Bah Ardent na kawei ka party sha kawei ka party ka don ka daw, ka don ka nongrim. Wat ma nga ruh da lade nga don mynshuwa ka khnam. Hynrei ka don ka daw bad ka nongrim, nga hap ban ïeh, nga hap ban rung pat sha kane ka party ban pynurlong ïa kata ka jingthmu kaba ngi kular lem bad ki rynsan ha ka election, na kawei ka election sha kawei ka election. Mynta ki buh ka jingkylli, hana ba i Bah Ardent i la lah ban tei skul, i la lah ban tei surok, haba ma i naduh ka por ba i long nongmihkhmat i don hapoh ka liang ïathei, ym ha ka liang synshar. Kumno buh jingkylli ïa ngi ki MLA, kumno buh jingkylli ïa ngi ba don hapoh ka liang ïathei? Kane ka dei ka jingkren bieit bad ka dei ka jingkren kaba la sngewthuh ba ka dei ka jingkulmar jong ka jingmut jingpyrkhat. Namar u Prah u la khih u la khaweh kylleng kylleng ka ri Khasi Jaiñtia. Namar kata ka daw paidbah, nga ong ïa phi ba lada i Bah Ardent i don sha kito ki party kiba i don mynshuwa, nga tharai ka long kum Titanic kaba ngin ym lah ban ïohi shuh ba la lah ban ngam noh bad wat ka jaitbynriew jong ngi kan ngam. Hynrei ka da sngewnguh palat ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba la pynkha ïa i, ym tang ka jinglong shynrang, i dei u rangbah, u rangbah uba ngi community, uba ngi la kwah, la thrang, la slem slem ba kum ka jaitbynriew 52 tylli ki snem ngi don tang ki shynrang, ngim don ki rangbah. Wat nym klet paidbah kata. Ngim don ki rangbah, ngi don tang ki shynrang. Nga tharai phi la i ka kam rangbah, ka kam rangbah jong u nongïalam mar shisien rung hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong kane ka kynti kaba mynta 2023. Nga tharai phi kham ïaklet kaei kaba jia hapoh Assembly. I la nud ban ïeng pyrshah kum u nongïalam ha kyrteng jong ka VPP, ha kyrteng jong ka jaitbynriew, ban ym shah da lei lei ïa u Governor ban kren Hindi. Namar kane ka jylla kam dei ka Hindi state. Hapoh Assembly ruh ym shah jingshah ban kren Hindi, shah tang ban kren English, Garo bad Khasi. Ki ïalam bakla namar kiwei ki nang ban pynsuk bakla bad kane ka bor, kumta ki pynsuk bakla ïa phi paidbah. Hynrei ki don ba ong ba ka party Riewlum kan kut tang hapoh Khanapara. Ngi te kum ka VPP, ma ngi ka mut ma phi lang baroh, ngi dei ka party trai ri. Ngim dei tang ka party Riewlum, ngi dei ka party trai ri. Ka party trai ri ka mut ngin peit Nyngkong nyngshap ïa ka bit ka biang jong ngi ki trai ri trai muluk khlem da ïapeiñ bad kiwei pat, khlem da ïapeiñ bad ka shuki bad ka lawei jong ki longdien ki pateng. Kaei kaba jia paidbah? Kaba sngewtynnat ka long kane ba kiwei ki ong ba ki party riewlum ki kut tang Khanapara. Hynrei ka VPP hapoh jingïalam jong u Bah Ardent ngi dei ban sngew sarong ko paidbah ba la pynithuh ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Ym tang sha bynta jong ka ri India, hynrei shabar jong ka ri India mynta ki tip ïa u Prah. Dei ne ym dei paidbah? La peit sha ki kiei baroh sha ki bynta jong ka ri jong ka pyrthei, la ïatem bad ki jingrwai Prah. Wat hangne ha ri Khasi ruh la ïathoh, la hapoh ki khawai dawai, la ka jingsngewbha sngewmiat, la ka college week, la ki university week bad kiwei kiwei ki ïatem bad ki jingrwai Prah. Namar kane dei ka por ka ïa jong U Blei. Paidbah, ngi kwah ban kren kaba shai ba kane ka lyer kam dei tang ka lyer jong ka election. Kane ka dei ka lyer jong ka jingkylla. Ka dei ka dak jong ka jingkylla. Kaba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha ka jaitbynriew jong ngi lyngba 19 tarik. Ka jingsdang jong kiei kiei ban pynkut noh ïa ka jingkut lad duh jingkyrmen, ban pynsdang thymmai pat ïa ka jingkyrmen. Namar ka don ka jingong ba ka jingtlot kan wanrah ki jingduh jingkyrmen, ka jingkhlaiñ kan wanrah